Sachisen pat kuble ye phi baro bat phidang yai pe ye ka khubor jong u Mawphor habing nya cha prang bat ko khubor ha ka ne ka por tengin ne pe ye ki mat ke bakong san jong ko khubor kumne kherwit kala u deputy cm ampat judon ki mentri rangba kumkine shen on ye kendo yaw Amit Shah ba kular ke sarkar ban siu no ye ka tulop on sedang tre kambian ki 108 ka sarkar kam de ban ot ye ka tulop ki nong tre 108 kan penkut no ru ye ka kontrak bat ke GVK ong ke HNYF lap ki hebrin ya ka mediap jong we urang ba nakawa umran diary bamdu kading ya ka yeng jong uba fullback walang hapor sosat no senyang ka MPY SSCC Shakila not plo yeng daki PPE ban N95 mas yarap ka LIC company sha ko office ka DC Hariboy. Now this meeting, if you counted, I think not less than 4-5 meetings was held. Are you trying to say that only 4-5 meetings is enough? This problem is a very long pending issue, which takes a lot of time, lot of deliberation, lot of discussion among both the chief ministers. So I just wanted to tell you that first time ever I've seen both the honorable chief minister, they take pain so much, they take so much initiative on this issue of interstate boundary, where I never seen other chief ministers did that. I think this is the only occasion where both the chief ministers, they really spared their time, keep meeting, keep discussing, and even conducted joint inspection in those areas. Both the state government, once again they will prepare and submit a detailed, comprehensive report, both the state government to the honorable chief ministers of both the state, at least maximum 3 days time. That task has been given to both the state government. Then once the report is ready, once the report is submitted to the respective chief ministers, again both the honorable chief minister will sit down for final agreement. That was the decision taken yesterday by both the honorable chief ministers. Waiting for the detailed report to be submitted by both the state government to both the honorable chief minister. Thereafter, immediately sitting will take place between both of them, and thereafter again they will fly over to Delhi for briefing, for discussing with the honorable home minister, and thereafter they will come back and declare or brief or press conference will be organized by both the honorable chief ministers. Well, because they have given time at least 3 days from today to both the state government to submit the detailed report. Thereafter, once the report is submitted to both the honorable chief ministers, then one more day, one more sitting will be held among themselves, and thereafter they will fly over to Delhi for meeting with the honorable Union Home Minister. The state government of Meghalaya, since since it happens of celebrating the golden jubilee of the statehood in the state of Meghalaya, from our side, in fact, that is our wish. But ultimately, as I said to you, this is not only our wishes, but both the state government, both the chief ministers has to sit down, has to discuss all the details again after receiving the detailed report from both the state government. A comprehensive report to both the honorable chief ministers. Immediately after that, both the chief ministers will sit down again based on the report to be submitted by both the state government, and thereafter
they will fly over to Delhi, meeting with the Honorable Union Home Minister, and thereafter they'll come back and maybe they will declare and they will have a joint official press conference. Long live memory move! Long live memory move! Long live memory move! Kinong tray ka 108 hapo ka Shatri Jong ka Megalia EMRI Workers Union ni ka MEMRIWU hakis ngi palay kilapan bana balaweng no i kijing sange tray kam hadin ba ka sarkar kala kular da ka jinto ban siew no i ka tulop ka badang sa jongki habakren sekilat pathai khubor uba Joseph Pengrop ubadai u publicity secretary ka MEMRIWU ulay thu ba watla ka jingdawa jongki kampa dalong kumbala kimi ilanti Henry Kenya trailang bat ka sarkar kumba kala kular ba khamcham ban ay ka jingshekri ka babha na ka banta ki pait ba ule thu ba ki 108 hapo kanong ba Shillong kin sedang ban tray kam nadu kapor hinyaw buje janmit menta kasngi palay ka khalai trik ukula lengkot arajar arpuar ya kasiti kapoy minimit mo itu lain di kelas tengah te kajing pet ni kasiti ni soba long abyang hi tambam dei bong 100% ni cuma tu kasiti 70-30% mo te hakalyang jongga sarkar katung kasiti ko te ho ya salary long kala ai ka salary long ka taru dang hap ban bechu salary nomor katung jing demand long musuh orang gimde kita ki minimum wages ka katung jing ai jong government predicting kum ai kalau muntah ka kata kum kai bangi long kata kaya minimum wages kai te nata sakoi ru long katung jing ko agasti lapro ba ka government kadang proses sikam agawe de ber ka service bonduit te bat ka request ru ingi ba ka kam garang ya chmat kadang tulun ni kam ke request ini nomor bah kani report ni happen consider ya kani ka pandemic te dei na takadaw to ngiru i so snai hi pe ba ni ngiru ila ding i hap i bandawai ka ho jong ni pe ba ngi so snai pe ba safar hi na ka jing strike kani ka 108 te tong belong ba kani ka jing call off ngi ka strike pada ka long ba dei ba la long 100% satisfied kat kung ka jing dawa jong te dei bani tri kam lang bar sarkar pada bangini tulun lang kam katangi ngilong pulukla dari na takadaw bangi sa call off ni strike dengan super benaru ahni by ka strike ni call off sibet ka nyu je tamar yaki bahpo selong sibet nyu je kun sai ya ka ambulan pun ni ka saya sebelum seneng bahkan sa serve ki public sebelum seneng buat ki public ni kila pun phone mon sibet nyu je sejrong tak mo kila yo ba je kun ri yaki bahpo selong te ki basabar pada te kin up hadu ba kin dapoi sa location jong ka ambulans dan hadu di kila apoi sitai tekin sa update siapa ka emergency response center bagi long aktif ya kini ketulop kumbala yo ro jing tho hanadu benai Oktober kat kum jing tho bagi ai handai kadang ini keren ni kata ketulop jing sang ila nu benai nadu snem arjar khat nyo ila du ka annual increment ila du ki area nadu arjar khat nyo ti ku sulung semula pura ka tempat kot up to that mark hawe de bak salary ban 100% ban ensuring ban la ban ay kata salary ke ban nadu arjar khat nyo nomor ka jing mention ka sti ka long bai arjar nadu Oktober jong news nam la arjar poi te ngana pakhat kam sudon long remi ai ru kata kam ay nomor ba kita ki arjar khat nyo hadu mentai ya hadu di Oktober arjar apu nomor kin ay nadu arjar apu wi te nadu Oktober arjar apu sakmat ni kramyo te pangita ru istu tempat yo lu dira tamba ngi ru bilong ku sutu hi mde ba ong bangin ya banya pene than hadu kata taru ai ba kam kan tulun te ngi e ha jing start yang government kum no bakan tulun padai kam dei ba kan ong ban forcefully ban long ba force ngi bangin disrupt yang service ban poi bang sik agitation kan te kalong bit ni na kaleng government kan pakat bahai kata na kaleng jong government kala franchise ba ong gimna ban compromise hawe di bakan service bakani service kadi run smoothly kadi ban ai ka jing sekri ba ka ba bhatam yo ba kat kong westi te ha ba ong ba ngimla ban compromise ta mat ka ngai ba na kaleng government ka bri ban capability kini ki agitation kind of agitation kan
te ka de ban mat iki diman jungi wala da kam la ru mentah rengi kam onge ka sarkar mentah pakan tembiang ta diman jungi de ka work process ka don mar ba hadu kalong ka timing ngam bodong ba hadu life way trick u panai match kan kut kene kontrak te mentah kan ka government kadang kala la ban work out sibun ki kala la ban ne work hadu ban poi kata tengi na kaleng jungi ka inen yang scam ya ka jibki ba kanong de bundon chuang ni but yang scam du ba ka government kam de ban fruit tender soi ka lane kam de chuban outsource ya kan ka project chaki we ki company ki banabar mar ko mu syong no ada ki banabar kin wan ban tuklar ya kan kami yang kam sem jingi ka be de ba ko ya ta kalong unfair ha ko ha le ngi kren ta nomor ba banabar unung utip yu ka jing long jing man jingi ha kan state wada mangi ngim tip ki sabar kalong no te kumno ki banabar kin wan ban tuklar ka kam tam ne ko ka ni posted ni tengi yang scam ba ka jivki kanum de syuk mundan hadin jong kalai foi trik jong match ya mentah hadu kata kalai foi trik jong match tengi la ban ya flow lang ba sarkar ngini trilang hi kata ini pentulun ka kam smoothly kumung ong mene te patna sarkar kal ong bang ba baka don under process ban ya penbahap miat ya kani ka service nomor bam akat kum gestiru kala akru ba kala kren ha bo gestiru ba kinang up ya kata ka report hadu panai fab te hadin jong kata ka panai fab te kadai sah ka wisdom jong government kumnu bukan perkat ya ke teman jong ka jagi jong song Bây giờ begini nong three one to eight. Yang biang kam di kesin ke menengkong, kali la di kesin ke baat ke balai. But how ni la pui sidu kami jong jeng keren batu health minister James. Batu la kulari ba jim kia ke ne kam. Kawai pat ka bang stick kum ke segmo. Namar ka menengkong ang kwam nong fee ka di ke jing feel no jong ka GVK. Ndai ke jing bakala jong gis. Kinong train ni kini staff. Wan ni kong ka de ka jing field jong ka GVK. Kumbo ang fi ka responsibility ru ka dehi ka GVK. Mar fitip ka 108 ka de ka sakri pat ba. Mar ngiru ngidang ka interest si kum ki NGO nam ta pat ba. Ti ka ka bang ikwa man kren shai pat sya ka GVK pa sya ka sarkar naman ta kitu ki strike ki baglayat ni ta la suppose ngi. Mana kaliang jungim ka seng ni kwa ba. Kren sya ka GVK pa sya ka sarkar ba kam de ban ot ya ketulap jengki kadeban sir but ka way pat ka bang ikwa man ay ka point ka baar ka long ba how much life way kamar kani kontrak kan kut no ba ngiru ngim kwa syu ba kani company kan bandang de stick ang tama sang balada karang yai penyat nang ni naka life way trick khmat kan continue ban saim biang bat kan ka GVK kontrak ngi nom sya talilai kata 100% ngin shimbe de way pat ki step ki week senjam ban ki teng ya kani ka GVK namar kan ong feel ada kam feel kani ka GVK kan mi kani problem adu kan de kumang ong feel ka bisa ka khandai kulur bak sarkar ka ai ni ayo jeng khan kilap ka ni ka GVK ka pelutang sau kulur hak sistem san kulur sanu go bo opisa ka salary ru de hadu menta balang emi ni ka jeng ki ka salary juki ka lakio ha tinagaliang jungi ru ibu ba kan di ka message government ba kontrak kan put life way ba kani company ka de balay no Padu habakalap khai lin nang niro kadiban siulut baro khoj. Nadu arjar khat nyau hadu menta kadiban ailut ya hok chong ginong tray hang ni namar kini ngan ong fi baki tray na matam di tang na mata jong no jong no reki tray na mata ka interest jong faj ba. Tingaru nga kentui ginong tray jong kawan jor it ba. Ai kublay yaki ho ngi kum kasang HMF ngin don kat bat ki larang don shishu inu issue ban yami shkhmat bandawai ka hok jong ki ngi rung idon hasinda jong ki. Ba nginom ki stang nginom kan randian kat ba ki ki 4 hun ka ai ka jing tawa jong ki managaliang jong kum kasang ru ikan tu ginong tray 108 bakin tray kham ha mo ban ai ka jing sakri show faj ba ai ka jing sakri ka ba kham ha ka ba kham snow hun ya gari pat ka jaj ban riu borak away itang ini message flash ko Menta ka step ka tukat ni ki kena ki lalap ya ka wei ka medyam ka bala kamrang ba abriu ka bal thia leng tar po jong ka wa umran diary riboy maria itu ba ka de ka medyam briu na ka liang ki ni ki kena ki la pentip no marmar shaki briu shnong ki bala yami bat yalum na ka benta ban itu lau de ubriu bana shnong ni bana bar shnong
Onda kila elum kibiriu kila itu na ka slipar bat katupia ba udei ubana kashnong umran dairi hi bala tip kerteng kum uba Sebastian Wardakhar sanpo asnem karta katkum kejing batai da kate ka paragan thei jong uba Sebastian ilaong ba nadu ka astrik ilami nalayeng dang step da ka baong ba inlik bella Henry Clemman pha yeng shu na kalyang jong kiru ki klem ki banwa namar idei ibujuja be kumto haba ilik bella shajangai dai hadu menta ka sngi kilap da ka mediam ka balathia lang kitar haum nakaliang jong ka shnong kila pentip no shaki pulit jong ka umsning bat nakaliang jong ki pulit kila poi shakani ke jaka naka banta ban toket bat ban pendep ya ka badon kam mình nga khi chị mình step đâu là khi bị vuốt đi lại ngon sẽ nó bắn lệch thấy chọn gần ngân lệch bala để làm ông sẽ nó lệch bala dòng đi được rằng gọi là nhiều đồng bạc gọi là lệch cái lệch bala sẽ nó lệch cái Lebih kena tarik ulah. Antarik mesti. Diabetes, kau biji sih milih ni. Ay kau biji. Dan malakas dapat long ni kan. Malakas dapat mari kiti, la disya, la iya, hatang dapat mari kiti buan baik wut. Ngapat ngakalay sabut kalay gibriyo ngani sab ayok bisa la pada galak isya bari ni. Gibriyo gi ang ayok bisa la bari bersiap kan pakai. Wajah sudah nanti. La keli kan la iya da ngala keli kinto ko ni video check ya lang mo check ja dan ang ai mo bari di ang aha nang ai da yang mariyo bisa betul kala ko pa de wa ja man sindon ba video ko ni Ini baik sahabat no. songan sampu ala dan mo Sampai asnam. dan sampu kalong ke jingjia ka basngausi bat ka basngausin ai shisha ba menta ka no phai sngi hakapor kumba lai lala 10 minute ai ka thle ding ka baklang kalabam do ya ka yeng jong uba phulbak walang bat ka kong bibi silda lengdo lengkhoi hakachnong porso asan ka bodon harut ka surok nongstoin shillong hakate ge jingjia ka jingjolor ka lakot palat ya ka khatsan lak tengka ai henry ka longpat ka bodon bok ba omshem ladon mano ba mensaw katkum ka jingithu jong ka kong bibi silda bat ukhon jong ka laong bahag tika por ba kading kasnang ban kelang omdon breu setia hapo yeng kimarjan marpa marshuyo I ya kani ka jingma kila pentip wood shaki pulit penlip ding bat kila persang ban tem ya kading henry hadu ban dapoi ka kali penlip ding kading ka bajur hadu kata kala bamdu ya kate ka yeng nakaliang jong ki pulit penlip ding kila ya khonting henry kading kala bamdu plan katkum ka jingathu jong ki bayo I nengkong ya ka jingjia laong bakala mandei na ka jingthu jong ka boarding electric nama ba omshem ladon mono ru hapo yeng ha por ba plu marsen plu is phang imat kitu ki pramarjan gilaya tem te kimla kila phun nga ban pun no siapo fire brigade tengah ngamdon nomor yang fire brigade ngach pun os chis papra tikila ya ong tu bangin sapun pun mangi hang no ka jaka kila kli tengah itu ha morok prosat hang ta yang tu hoj phang sapun te tang hadin singta dunahi gila ya boy pak bersang banya kontak ki kadala idon gine para marjan lagi ta la yosnya dari jingnya halak no arbajisteng karai Arbajisteng. mo kan don tong ko kon bawan skur Rip udang lak ka selendet mabaksan daga ka tung cetja ka daga yin thi ra Oh, pa bandai nakalai. hey yon tu la phone nga ba tu dengar bare phone tu ngakam yo ra tu la phone asen la sem tu sa ra tu lawan bus tang hadin arkenta ba ka yeng jong uba phulbak walang bat ikong bibi selda lengdo lengkhoi kala sha bamdu ha ka tili ding kabala klang ki nongelam jong kamaurok porso asat yun social sport and cultural club kila pentip shabaro ki paradkhon ba kinle aa na ka benta ka te ki jingjia kumta da ka jingye menjulang kila le ban no sunyang da ukhaw bat ki marbam ya ka te ka long yeng namar ha ka te ki jingjia kim shem la yo aa show wat tang ukhaw ban bam man mitru kim shem yo show ban sei nalo kata na kalyang jong ka dor ba shnong ru kale kutlang ban shongkir ke ya ka dor bar menta hi ka met na ka banta ban perkhat kumno ban yarap ya ka te ka long yeng ka balangat ha ka te ka apot Ikom ka sport club yang ka Mawphor ta bang yo jing tep na ka banta ka nagi jing dia ka basongsi
nagabanta way nagi para membar jungi budaya haju kopor kumu astan sekretari jong ka Mawphor prostat sport an cultural club te ni ngemla ban supai tang dagi kmat halor gane jingjia ka pasose igi jing kesam ka jungki te kum ka jingerap ka baret langim don banerap dagan ka ba khamhe rai kum gane jingjia ka ba long kerki kum ni suai tangi ni jingerap kini tiar malumala kum ki khau ki dai ki piat ki sini kim kriang ta ter te ni kerpat ro ya kayeng kesan ba halor ki jingerap ki baret ki jungi ki sopaban priang ini jingerap ban nagaliang ka jungi ngansa nang ya persang he ban yawat kilat kinanti ban yarap ban ya snok tilang nang banta ka ki jingjia ka susai halor kini ki jingjia ngi kum ka sport club ngidon ban kerpan lam na kibor ki bahalor balong hakano kono ka dor kumbangi te ro bagi don lagi nak ki bafer ba kin ai ki jingeram te ngi kerpan nagaliang jong sarkar ba kin le kloi nagabanta ban ai ki jingeram khamtam ya kumkine ki jingjia ki bas snausi bat haju kopor ki deiro na ki longyeng ki ba khamduna kayo kot nomor baro hi ki dei tang kinong belasngi nado ki kon ki ti ki mi pa ki dei tang kinong belasngi ban oiro bagi don hayeng ki bidang kam kena bat ki bidang late school te kum kayeng ha bagi kendu kumi kini jinge ngi ngira kapat jur na kaliang jung ki bar balor kum ka sarkar ba kan ya pailam bat kan ya no lam ti kamon ti kadiang nagabanta ban ai jingerap lam ki Kibor peniat ke LIC company na Shillong ka bedai ke headquarter bat ru ke LIC company na Mawphor mentakas ngi ke lalit ban ajing rap da ki tiar ki baya khun pasha e ke klam covid khat kendai sia ka office jong ke deputy commissioner ka Ribhoi district Mawphor kitei kitiar ki baju pendon kam ha ka baya khun pasha e ke klam covid khat kendai bala no senyang da ke LIC company ki kenthop hado aspa tli ki N95 mask bat aspa tli ki PPE kit ha ka bana kaliang ka company kalalit ban IT mentakas ngi sia ka office jong ka deputy commissioner Ribhoi habalik ban IT ya kiti kitiar ki balong ke jinga dana ka klam covid khat kendai la yelam da u state branch manager ka LIC Shillong u Hiranya Kumar Bora u branch manager ka LIC branch Mawphor u Shemal Chanda but u development officer ka Mawphor satellite office u ba Wan Lamsuk Nongrang. We are from Shillong. We accompanied our Mawphor branch officials for distributing this PPE kit to our deputy commissioner Ribhoi district, and we are happy to offer this donation to for the welfare of this Ribhoi district people. Thank you. Thank you. I'm branch manager of LIC Mawphor near fire brigade. So we come here to donate PP kit 200 and 295 for the welfare of the Mawphor people. I wish them all to be healthy. Katungi la poisha ka bukut jong katuk khubor sashi sen pat khublei shibon ye phi baro tat hadu begene shambiang khublei shibon